Nga don ha kane ka jaka, ka jaka ba ki khot Lum Dombah, hajan ka shnong Mawkyrton. Bad na une u lum ïohi shibun ki shnong kiba don ha kine ki jaka. Kum ka shnong Mawïawet, shnong Shohphria, shnong Mawkynrum, shnong Mani Mawbri, shnong Kyllang, shnong Naikseh, shnong Nongkhasen, shnong Marngor, shnong Mawkyrton, shnong Khyllem, shnong Markasa, shnong Naitphnang, shnong Langlew, bad ngi ïohi ruh ïa u lum ba kynjang bha, uto u dei u lum Synrieh. Te une u jaka u lum u dei kaba itynnad bha bad kaba pyngngad bha bad ka jaka ruh kaba ker sawdong ïa uto u lum da ki maw riat sawdong bad hajrong u lum ka long ka jaka kaba madan. Ngan pyni phi ka jaka kaba don shane sha kliar jong une u lum, ka long kaba kum ka ma kat ka majan, ka madan kynjat football. Te kane ka jaka kaba itynnad kaba phi lah ban wan ïa kai kaba kam da jngai na ka shnong Mawkyrton, kumba 2 kilometer ei ei la poi ha une u lum. Te mynta nga don hangne jaka ryngkat bad ki khun jong nga kaba nga wan ïaid kai pyngngad ha ka 31 tarik jong u bnai December 2020. Te kane ka jaka kaba nga sngewtynnat ban ïaid kai, nga shait wan barabor man u snem ha kane ka jaka. Te tang kumta, lada phi kwah ban wan ïaid kai hangne ka jaka, nga ruh nga don hangne shnong hajan shnong Domesiat. Te lada phi kwah ban wad jingtip sha une jaka, phi lah ban phone ïa u number jong nga, 8730873609. Nangta khublei shibun.